Schwaben penbenayak ke election MDC syaka yingdor bar KHADC bat JHADC kasing Sensha National People's Party NPP kelathir spa da kebepelat pat ba bun ki skim penroy hakeling kijaka halung khasi jantia ya kiba kalaset barosh kata. Haka arpusan terik kelalengkon, ubak karne sok syang MDC ula pelat pat ba mau kerwat artli kitrok dampa ban kit nyut bat kawai ka bolero kit bala beitingka de 15 Finance Commission tight grant arjar arpoi lingba ke KHADC. Hakini kesngi la saki di kinongilam ke NPP na Southwest Khasi Hills District. Pendap ya kaban od ribon kum kadak mala pelat pat ba ya kini kali. Na kaliang jonga nga smukwa ban pensaya kani kapor bakini ki kali kimdei na kabanta kanu kabanta banle ki wi ki jakam rena kabanta ban kit ya ki nyot ki nyer la kalong ki plastik la kilong ki scrap ki tin jot ki nar jot bat ki wi ki nyot ki badan hasadong sokun jong kani ka constituency ka jungi jong kani ka district ka jungi kani ka kali ka bahe kalong nakabanta ban kit ikimar la kilong ki plastik la ki tinjot kiwi sabar la bandi sano la bandi sa barjong jalala ne po ka kani ka jala ka jungi kum ha berni la ne hei kani ka bastem kanlong nakabanta ban pet ya ketika dong siliang nadu area rang sadu area simulen nakabanta ban ay ka jing sakri ketika dong namar kawi ka bastem kum kani ngiladap ban ay hang ni demokrat bala penyat dekat Sankur. Bat kani ka kali balik baret kali nam taban kit Kani tang nam taban kit ban supply ki jaka ban kam ki jaka yato yasang khawai lan kinong no jat program. Kaban nakliang jong kani ka kali kan persang ban ai ka jing sakri ka jing dong kam jong pajba. Bat kini ki kali ngithit na ka scheme jong ka 15 Finance Commission jong usnam arajar arpoi kaba kini ki skim jong arjar arpoi but nakwa ban ya tu pi ba nitit khnang yakini umdei tang yakani constituency jungi rei ba ngilai ai hadu jan arpo santali ki constituency ki bang ngilai yo ban ai kum kini kali hoi ki ki don ki ba yo tang kawai kum kani rena kaliang jonga namar bang abat hi ka department tengah ngayo tam no le kum no mar bang abat tam tengah bara salar ka constituency ndai bang le siliang rei kadi ka ba ni haban ra bat ka ei ka bang amut ban hang ni kalong ba kani ka jing tumu kalong na ka mata kani ka dong kathan bat ni nom sim bai kali ngin ring sim tang ka bai pnyang ha ka ba kendon ka komite ka ban penyat kini kirang ba jong kadong siliang kita ngin sap approve ya kirang ba kiban ya syong komite ban manage kini kali kini ki kali sabuk ki komite nam ta kani kadong than bat ngin sa IT ya kini kali bakin penyat ya kini ki tayo bat ngin pentre kam no ikini ngi ai ka kubor si kipat ba lada don kam mano one wat ngin sa bu ki number phone na po jong ni kali mano driver jong kini kali ai ba ka komite kan sa pet ue driver jong kini kali bat sim ya ki number ba lada don kam kin phone sa driver ban penkit ya kini ki jabok jaban kepada na po jong ka constituency ga jungi